Jilla Meghalaya kala yo banra ya kan nam job hapdeng ki arpo artli ki jilla hakari India barok kawai hadin bagi kena hapo ka khatkhandais nem shinrang bat kentei kala shimbanta syaka Indian Soccer Futsal Federation bat bagi kena kentei kala ra ya kan namla du kat baki shinrang pat kala ra ya ka thong kum ka kanhun ka bawan baar ha ka final katei ka lempung ya lakai bol ka bala tip kum ka micro futsal championship 8000% ka ba khat new ka bala penlong hanong ba Delhi ha Karnal Singh Stadium na ka jilla Meghalaya ki balai shimanta ki di ki kanhun jong ka Joel Gatpho Memorial High Secondary School nong kanjang West Kasil District ka balai lam da ka kanhun All Meghalaya Soccer Futsal Association lengba o president jong ka uba Samuel Hasha harangkat ka jingyasan ran sya katei ka lempung da o principal ka Joel Gatpho Memorial Synod High Secondary School o Reverend PB Kharbani kunthup yo head coach uba Kraw Kupar Kharbani ka team official ka kong nabanyo kor lepa jendiang bat menta ka sengi la pedeng burom ya ka jingwan pha jong kite girang bat kite ya kai futsal ha ka balaya sa kilang ki nong ya lam bat ki we menta ka sengi ka shitare kun no pra ar hajar ar pusan kumban shupen tip ka kanhun Meghalaya kalai kandu final bat ka Kerala bat kala shapen limno ha ka te ka final hadin ba ka Kerala kala job da laila ar gol na ka liang ki kentei pat ha ka final ka Meghalaya kala penlimno ya ka Assam da laila not hakne ka por ringkan bat ka association ka jungi hi barok hoi ni pedang sobha ya kine ki champion ki jungi ki rang yale kai bat ki thai yale kai ki badon sap na kane ka jalla Meghalaya ki jungi aba kila mi nang ne na po Meghalaya na kane ka jalla ka jungi ni le ti sudah andrai ndangi wan phai pat menta amdai shu ka ti sudah andrai da ka jingkaman rangkat bat kine ki trophy bat ki medals ka ba dilayo te nakaleng ka junga na ai khuble shibone hagane ka por ya kine ki player jungi kan thai ba chenrang bakila le kai bha hagane ka sin ka ba manta namar ba kane ka micro futsal championship 2025 kade ka 17 kade ka ba khatnyau kabala organized ka Indian Soccer Futsal Federation kabala long hapo nong ba Delhi hapo Karnal Singh Stadium hapo New Delhi te ngaso kman hadu kata ba nyim shamla wan phai ti sudah hendrai ni la wanra ya ka jingjob bat ni la wanra ro ka burom na ka benta ka jallahi marokawai te hagane ka por nga ai khuble kerpang nengkong ya ki kmi ki kpa ki bala sha snobha ya ki khun ki jongki pandai yeshim menta ha kane ka national championship bat na ai khuble kerpang ro ye ki bahain hasam ki bala support na ka benta jongki bat kan thai bat shinrang bat hagju ka por na ai khuble kerpang ya i principal jongka school Joel Gatpho Higher Secondary School ki badon rekat bat ngi hangne bat ila lait ro shadu Delhi ban ai man simlang ya kine ki khna samla ki jungi bat hagju ka por i la plai por bat i la yalam ro ya kine ki khna namar tang manga maroi namla ai khuble kar pang ro yao kraw hangne don lang rekat bat ni hagju por i coach jongka Joel Gatpho Higher Secondary School idon lang hangne i Nabaro i don rekat bat ni la yalam lang ha ka jing yalam ka jonga rengkat bat kini ki player rengkat bat kini ki official ki jomi ni la wanra ya ka jing job but no ka jing ngau comment bat ka jing so sa wrong ya ka jalla Meghalaya ka jomi wat lada ki player ki jongi ki berit ki player ki wai ki ba he bat ki ba jurong handrai ngampoi perkhat mars ni player ki wai ang ani kanete la shutun bam hi tharai handrai m Nagaland jo ki shinrang ila poi final bat ka Kerala kala thep lai gol yangi handrai ni Nagaland jo ka Meghalaya ni thep argol te kala job ka Kerala bat Nagaland jo ka Meghalaya ni yo ya ka runners up te ila treshi tombahi ndai ba ailat namar ba ka final te Nagaland jo ki kan thairo kila treshi tomba kila kando ha ka semi final bat ka Tamil Nadu
ka jela Meghalaya jongi kala thap yaki ka nogol mana kane laigol le thap yaki bad na ka Tamil Nadu 0 the last saka final part ni kendo bat ka Assam shar khai bha kila Raishitom kini ki player ki jongi bad Nagaland jo ka Meghalaya layo thap hadu laigol bad ka jela Assam ki 0 te hadu kata ki yo 0 te kata gade ka jing Raishitom ki khna samla ki jongi nang ne na po jela hang te hapo kane ka national championship ki wan hadu ar tali ki state ki ban yashim banta hagjing sha kidang don shu andre ki don pat ki ba ki klem la ban poi shu namar ba kala ni pala ka por namar ba kimbiang shu ya ka ya ki tickets ki jongki te ta garau ki klem poi shu andre ha kane ka sin ka bamanta ka Indian Soccer Futsal Federation kila organize bha hapo Delhi wat ha kapor ka ba India ro te Nagaland ka jonga hagne kapor ngashim kalat ka kabu ban ai kublai kerpang ya ki members ki jongi jongane ka All Meghalaya Soccer Futsal Federation nga haban yau kerteng khamta me hagne kapor ya i palwan marwin i badai hagaju kapor dei finance secretary jongi i bala no sniang ro nagamenta kane ka championship khndia khansoi katban ila ai Nagaland ka jong i na kublai kerpang ro ya i Kenny Marbaniang mairo i la yarap lang ha kane ka ban pen urlong ya kane ka jing job ka jongi ka bangelawan ko Delhi na ai kublai kerpang ro ha kane ka por na ka benta i wei inong mi khmat badon burom jongi i ba Pius Marwin u MLA badon burom jong ka Ranikor constituency ula yarap ban no senang lem na ka benta jongi ban pen urlong bat bangin yo ban leng kai Shapo Delhi te kita kini ki parlok parjor ki jongi ki bala yarap na ka benta ka jongi na ai kublai kerpang ro ka bangamla banjer kerteng ye kiwe ki members ro bat ki parlok parjor ki bala ya no sobha na ka benta jongi ban pelong ya kane ka jing job ha kane hakini kisni te na ai kublai kerpang ro na ka benta ini i founder jongi i BD Burma udai napo Gujarat udai founder jong kane ka Indian Soccer Futsal Federation hakatai kasni ki balayodon mentalang kilong patron jong kane ka ISFF i RS Biani ding patron bat la don langro President Vinod Chitwa President joka ISFF but Colonel LK Bora idai chairman joka ISFF napo Assam but hagaju kapor idon lang ini Jitender Sharma i vice president joka ISFF but nga ai kublai kerpang ro ya general secretary i Ravi Verma dai napo Gujarat te kalong ka basyong shit hadu kata ngi expect ban wan ini Dr. Mansuk Mandavia hakatay kasni tangba im syam lala banwan te wala kataru te ka championship jongi kalong ka ba job kalong ka ba seiso te ngi kerman scam ba lengba ka de jing job ka jongi Nagaland joka national ki la offer yang ban pelong ya ka national championship hang ne hapo nong ba shalong kata ka de shi benta ka senjam ka ba ka jela Meghalaya ka jongi kayo offer kum kita Henry Khamyar banyo tengi kerman scam man perlong ya ka national championship joka senior ang ne hapo nomba shalong jongi hakini ki uni usna manwan arja rakunriu le se haking nai ki ba ar ne ba lai ngin sai pe ngin sai shong perkhat bha bat ki members baro ban perlong ya championship ro ka ba job mereka ne ka bangiwan na po Delhi pat kade jongi under 17 or under 19 but under 16 under 19 but under 16 te ki khna ki jongi pat ki sulai tang jo ka under 19 namar ba ki under 16 baro ki long exam dot te ka jing lek ka jongi ro kam sham la long leno ai kam sham la vijay ai henry kala wan pa ya usop jong ka jing job te nga kerman scam le se Nagaland jong ka sarkar Nagaland jong ka the director of sports
lesi kin pai khmat lem na kamenta kini ki khna samla ki jongi ki bala wanra ya kane ka burom te ikermen scam ba kane ka futsal sa stanggat no muslim shu nakaleng jo ka national ro kin sa recognize kaleng ba ka ministry jo ka sports but kan sa long permanence nan namar ba nakaleng jo ini i chairman hak to kasi ila ong ba nakaleng jo i minister ro i mansuk mandabiaro ila manjur ban ai ya ka full recognition nak banta kaneka futsal micro futsal but na ai kublay kerpang agne ka por shu abangan takut ya baro kibala don ti iban yarap yani hakane ka sni tenga ai kublay kerpang but na yakini kina dijungi kindon habden ka jiko jingke kina le kai bha shu nang nei shakmat but kindon shu kata gamen sim ka jingyale ba amdai tangane ka sin menta fin kut no ka jingyale ka jongpi handrai agar pat di baro banang nei shakmat pinang penjur susu ya ke praktis pinang penjur susu ya ke lekai ke jongki bangin wanra susu ya shibun ki jingjop hakiwi pat ki championship kawan sawan then akaleng ga jonga ngamda don su shibun ki aka na ai kublai kerpang agane report ya baro ki members ya baro ki kmi kikpa ai kublai kerpang ro ya i madam ambolin badon lang bat ni hangde na koi kapor se koi kapor te i ai men simlam ya ki khna samla ki jungi te nai ai kublai kerpang ro ya iramba don lang hangne nang ta ki parents jong kini ki khna bai don lang ro garmen scam ba online ka koi fi we bat banang pensur susu ni ki khon ki jong fi banwan ya lekai ya kum kini ki kencha jing lekai sports namar ba ka sports ka dei ka we light na ka jing pang ka jing shitom light na ki kam snew kam di kam bam te la da ki khna ki minot thap akane ka jing ya lekai te kamut ka jing mentoy ka dei na komenta ki te tang kata hi na kaleng ka jonga te indon issue ngasu ai kublai kerpang ni we ban ngai kublai kerpang ro ye ki members ki jong ka association ba ki la treasure tom ba ki la don rekat na koi kapor sya koi kapor te kublai sibun kublai ker koi ni we ta kan nei hi